Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hagasian jam kebakongsan ban Kyntiew kilat Puthi nak benta ki samla u Block Development Officer Laskeiñ CNRD Block West China Hills u Dr. FR Shadab. Haga khat khnai drik no pra u lapli pat ba ya ka Children's Adolescent and Digital Library hashnong mushrat hagjinan lang ka kong Weimon lang ki biang Block Technical Assistant sa Snyang Circle Laskeiñ Block. Hagani sila dan lang ru u hashnong mushrat u ba janai suchang ka Secretary VEC ka kong san ka paya biam advisor ba chan ki lingdo u ko advisor ba roaming star lamare ba kinong shangshno u BDO u Dr. F Shadab hak jinkran walaupun pau ba yakni ke library lashna khnang ban penwandur kerpang yaki khna bat ki samla dak ba ailat ban yo ekitiar pule bat ki lat jinghikai kat kum gajuk menta ki bandan ki kot ki kor computer bat ki tiar pule ba punan kam dak internet ban Kyntiew ke chinang jing start hak puli Puthi ula benrap bakani ke jaka kan penla yaki nong pule ban wat ikilinti ki ba palat yaki jinghikai ba man kapor jongki ba penshlo yaki jing penwandur ba ke jing pule lait lut ka kong Weimon lang ki biam BTA sa Snyang Circle Laskeiñ Block kalau banjur ke jinan kam jong ke jing trilang ba ke jing shimenta jong ki pat ba nak benta ka roi ka par barok ka wei dak ba pen pa ba ke jing persyang lang kalong ke badan kam ban yo ke jing kieu ha barok ki liang hakaring singi kala dan ru ke jing shat call shore ke be itanat na ke village organization ke shnong mushrat Ra yang enam orang bagi nak skor bagi hai usian gino hikai bo ni ke chino thang Hima wai kam ni kapte klima bi college le ya wahe chnong waya uti ke chnong ka thau wada e ke chingklam is the name